Ya ketika rai ketika komiti ke bekintup langi ki Lyiur ki MLA uba Renekton Lingdo Tongkhar uba Macmillan Bersat beruba Pius Marwen uba Deru MLA kathan kila shim hadin ke Jurip ya shilenter ke shnong Balat ha kaba ketika Wah Umngi ke jurat na phanglin ya kar kaba wit halintia jong ka ha kapor slap na kaliang Myntri uba Samlin Malngiang ha bakran bekla pathai kubor ulai thu bakum ke kinhun kin le kyrkieh ya ketika kam khanang batang shuan phai Myntri Rangbah na Delhi kiriyo ban IT no ikakai pot. Ulong ru bakatei kadei ka kam ka baka sorkar Jylla ka hapan shim khia mardor na mar kadei ka bakta ya ka yap ka em jago pajba. Wai ru ka jinker meni ki pajba bagane ka sorkar baminta kadei ka batrei na ka benta jongki kumta ki don ka jinker men ba shen hi kan sapin I da ka kam. Palai thu da ka shnong hi bakani ka wa am shwa kanum tur shini sa shnong bat kadei na shatai shalom bat kum ba chi spa nyu phuwiang I bakila kerja shnong no bakani ko kala da bam te kum tang I ba nakaliang ka jonga ko minister bat kini MLA bedon lang hang ni ngi shim ka jingket kli ba ngin le banyada kan ka shnong Balat kan ka shnong ka bangi bakani ka wa kadang klon na kapor sa kapor te kum tang la don kam kyrkieh ba ka ka bangiwan hang ni bangin ai ka report ka babyang sa ka sorkar bat sa chief minister jongi ba unle mardori kan ka shnong banyada yang ni ka jing encroach kan ka wa ya kan ka shnong teng ba kinong sing shnong ni kila pen pau ka jing sngosi ka ba kraw halor ka jing sa rong no kan ka shnong ka ba ki jong ki ya ki ïing ki sam ya ki ïing mane ki ïing school bat ki temple ki badon hang ni bon kila sungsi sisa bat kila jau umat thang banyo ya jing sungsi bagini nong sing shnong ba ka sakta ha kan ka wa tekum ta na kalang jong ngilang ni mangidon ngisgo banle nakam ta kan ka shnong ban ta gi breu ki basong kan ka shnong balan knang ba ken imsuk ken thia suk ken chongsuk ba ka digawa bagin yada kan ni leng ba ka sorkar te ngisgo banong kum ka sorkar na try ka sin ka baningkong ka banginwan kum ni da ka sorkar ban khmi ya ka jing jong ki pajba jong ni ka shnong balan tekum ta da ka jing sim khialang ngi kum kinong mi khmat hang ni dakaway ka sur, dakaway ka jingmon. Yan ay, yak taka report, yak ka pangilawan asas hang ni. Nadu ki surok, nadu ka wa hang ni bakala penjot nakabor marang. Tingi don kam banyada mardor manta. Bat yak ka report ka pangila siya manta hang ni. Lasis ngin yan ay no social minister ba ka suggestion bat ka solution ka bangin ay bangin le nam ta banyada yan ka wa. Kabaning kong hi kalong ba kajing ay jumut kajongi bangin le klokloy no temporary banyada yan ka shnong. Yamanta nomor bakani kawa kadang he bangin le dak permanent ngim patla sakawi ka scheme ro ni kala he te ka bangin le in le temporary shwa la kadei bangin ke da kisej bangin yada da ki plastic ban tap dik kando ki barni ki banyana ai ne kawa bat hadin ka taru ya ka bangin la ajing mun bangin la ban nyat no ite ki mau ki baat ang tai pedeng ban penkeriak no chini bakan yo lenti no kawa bakan ya intan na pedeng kemut kan kamruna ya ka jing tua kan kandeu ni kata kadei ka solution ka bangin ho ya kata ka ba ngiwan hang ni ngila idon kam kyrkieh ya ka report ka bangin phah kalong bangin le kyrkieh ban ya le temporary da ka plastic bang kumno ba ban ya ker da kisej banyada ya ka jing encroach ne ka wa khnang bakan ne swa kumni bat hadin nang ta badang isale da ta ka permanent solution. Nagaliang MLA ka Nongstoy yung ba Macmillan Bersat pat ulo ang banamar bakani ka sorkar ka don ka jedei ka bajan bar ka sorkar pedeng kumta ki kemidan ti bikin yo ino mardori kila jingïalam. Ka MDA government kala phah ïing hapoh ka jingïalam yung minister badon buram yung iba samlen anwan mataksi ban submit ya kata ka comprehensive report ka ba la ban le ban yada yen ka kam menta ka ngin la ban ong ye tang ba ngin submit ya report paka sorkar leng bagi expert di department lada ka soil department ni ka water resources department ni ka pollution department kin work out ka preventive measure ba la ban ai jing yada yang ni ka thain ba kadong ka ni ka shnong kham tam ka sakta ka jingwan encroach ni wan klong gani ko naga senam te kani kalong ka team te ka pin kum lai kan lang ni colleague ki jongi kani ka pin ka sok ka migala ka shim khia Haba ben rablang o MLA ka mau kurwa roba Renekton Lingdo Tongkhar ulo ang bada ka baki wan man pej hi dala ki jongki khamat ki yo badan kami ka sorkar bakadei ban le no mador klem da bu teng shuh hashwa bakadei ka wa kan rong no ya ka wei ka ïing hadien ka wei pat. Kabidai bat ka suggestion jongi ki members ki bangilayawan ke committee ingin sa ai ka suggestion sa government
ban le immediately ban restore ya kena ke shnong ban protect ban yadai kena ke shnong na kena ke jing bam yo ka bat kumbala ongi minister ba kalat kalong la kalong banda de kisit ane banda de kiberdi ide idon kam banda ai kata tingin sa aje mut bat haklen ke department ho isu thu kampek khmat la se kawatar suses te hende la da jia ba kidon kiwi ki department ki ba khamdon ka fon ka ba khambiang ban le immediately de singin aje mut se sarkar ba omde tang kawatar suses ka bala ban le ka soil kala ban le kiwi department ro kala ban le hak bangin pek kino ke badon ka fon immediately ban yadai ke ne ban trikam ban yadai ke risno tingin saya discuss ka korban ka ai ke department ka khamdon pisa dan saya ban kamle immediately ban yadai connection Nakaliang MLA ka thanyu ba Pius Marwen ulai thu ba kadei ka jingshisha ba kinong shong shnong ka balat tang shu poi ka ayom slap kila redman sim khamtam ni le ki tu ki yeng ki badan harod ka tega wa ulo ong ru ba kishanya pura menta ka sorkar Jylla ba kan pet lam ka jing ba ka shnong ka yakendu khnang ba ka tei ka shnong ka bradan nadu hendai thai kanom do no kalian ke jungiru ke bengilawan taksi nilai ihi dari jong khmat lase kene kene kawa lase kamdei ke badang dang long mentan nak ipor kiba shwa ya kaneru ndrei ngasmo ban aingu ngasmo ai kulai kerpang bakari kasin ke banikong kadai kasin ke banikong wan nadu kinong song ki ong bakari sin nikong ban nadu ki minister ki MLA ki officer ki bawan baik ban jungo ya kari kecika dengan kami ba kajing wan jungi mtasni kamdei ba shuan tamut pe tu ngin rai khobor ngin ai ya ka report hau ship minister ngangai skam bana kare ship minister unsale kyrkieh na kamta kanika wa balat kanika wa hi na kale ka sorkar kala shim kya kini ki banai ki baladap kala khodu ya ka tanda mal ba kanika kam kala shim ti da ka bomor tra bot mun shwa kanika mot ba tip nadu ka sorkar india spang ka jinge jong kanika wa balat te hak ti por kila khot ya ka tanda ka ba ben le ya kane lese namar ba kadai ka jing rit balat jong ka amaun ne kadai ka jing lese jing kyrkieh no nama kalawan no slap te gim shimla shu benle te hak tu ka kila shim kya hi bat kadai lengba ka jing namar ba hak ni te yo ka jing jur jong slap ko pi ba ka penyada protection lu kolong ko ba hak ni ka jing jur jong hak ka jing he jong ko om te ngai skam ba ki benta ki ba long kham kyrkieh ngin sa doni kata ka jing kerpat ka jungi bat na kalian ka sorkar kan sasngap benle ya kanika snong pala Nakaliang kisamla bar kilong kami part kilo ang manang ni shakmar hi kinom ai lat shu balada don kinu ki kin ho ni ki riu shimer ki batmu ban le kinu ki kam ki bala part ban kata e ka shnong ka thau ka senglong kami balat klai thu bahadien bakate ka wa kla rong no e ki school kim ban se menta ban chpulong school no ha ki yeng breu badan part ki bahab ban pulong ha ki yeng te naliang ka jongi ka di nadu ki por ba idang long ebele ba probin nadu ki por te ngi yo jiara bun ba ka shnong ka thau hadu mentar kadang don hi ki dak jong I te na mar sendrem ma I pade ngim yo isu na ka sorkar mdan bawan pe hadu dajat hadu dah poi hadu hang ne pot tengkong yang jongi mdan nong pe te kata husna mdan MLA mdan ayu te mdan bawan yarab ya kane kawa jongi ru mdan mana bawan pe te menta pade ngi kwa ba I MLA thamai jongi ba in yarab mo karbala in la ban le namar ngindang yo shong ngin yo ban shong ban sa namar ngi benut namar kane kai ka shnong jongi kadi kawi kai yo ka bala menanam nadu men shwa te ki bru bun ki yo ja ki yo do na kane kai yo balat hi hang ne te ladangi ngin du no ya kane ya kajing jenjab kajing kerdu jongi ka shnong ru ngin se yap tangan se ingin ngin shong shawu jakaru kamlong kumbalong kani kayo hang ne ne shnong balat jongi te kadei ka pleng ja jongi nang ne ingi jongi ki war baro ibu school khon Heselongi bam jaru nang ne ladangi bam umang ngin leit nang ne sakiwe ki shnong da ingin tre ayungin bam ayungin le ayung ngim saudan lat chu ken la chu yap wan kani ka pensing ki ong nadu katu kapor ken hakijing sisya katu ba menswa hapor ba UMLA jungi ba job ide ba probin balakhat na menta I lawan ai ken katu ka ayu ban long ban le da ka jar bat ki mau katu ken ke rap protection da katu ka jar bat ki mau nrei hadin pade la dai mai pade la remno la da jar khendiat ru mdon ban repair ya kata dina kata kadaw bat nadu bawan kane ke pensing pade ki le ban yakni te mar kane ka jaka ka long east but west dina kata nara nang tai na east ru ki wan ban klong mau na west ru ki klong mau
bat ka shnong pade long katulot bor hi kam dabu tak kendon bakhlañ ban pen e kita ki ba ka kendo ka shnong rei halaki kam ki jam ngi sia lek kum tu ngi ki be ngin ong kum no ngi chia sngap em kat ngi kum kinong shnong hi ngi de kinong shnong jo ka shnong balat ka ege bajia ya ka shnong oi ka de sha ka basu khya hadu kata tamba kidon pre ki por ki bangi ngi mlali e nomar balai ka dau hi ka long ba hadu menta meneru lada ka de ke shisha ba hakani ka balat ngi la long no bagi don kum ka ta dispute area mo balai ba ka don ka jinga kini apa ki arhima te kini ka jinga kini apa ki arhima ka ngi jot mangi ki shnong nomar balai ba kini ka jinga kini ban khlong mau ban ti siap na kani ka wa te dei na kini ki dau ba ka pelong ya kani ka shnong jungi ban jot hadu ka ni Rai ngi shukwa eki ba kin sos na ilami ki shnong jong shnong balat kile e kono suma le ban khnang bangi ki shnong jong shnong balat ngi nom poi shakara shadu kani ke jingjot ke bangi jot manta nomor balai haji shisha ngi munshwa ban nang khna bangi le sum shakani ka wa ngi hap ya da kum no khatsan ar 4 minute ban bangi poi ha ka chaka ban ngi sum Harai menta lada kumbaong bangi keren ya kajing shisha PPE adalah kikmat ban lek sum ngin kam syu ban lek shawa kawa kalawan hi siki te kalong ko e kajing susi te nak liang ga ngarung adon ko e ka bangakwa ban keren kalong kumni ha kajing shisha kani ka state government ka bala lek kamdon kajing kli lada kaden kajing kli kala dai ban shimkia hadu kata ndai ngi ai kublei ya kani ka government ka bamanta ka bala kilawan mi sawngut ki emale rengkat UMLA badon burom jungi belah shimkia ban trishtam ban yada ke shnong ngi ai kublai kerpang ai bat kerpang ya ka sorkar MDA bat ngi kermen ba ka jingwan kular jungki kin pensaiso bat kan urlong bat ngi kinong shnong ngi nomja napo shnong balat kumbangi ngi la kermen bangi stang da kisnam ngi ngin ja nak ke shnong balat bat ka shnong balat la da piwat ru pinom lap shu shei te ndrei da ka bawan maki ngi don ka jing kermen ka baskem bangi ngi nomja nang ni bat ngi kerpat ru ya ka sorkar MDA bahkan lek kham kloi kenang bangi kin shnong jo ka shnong balat ngin lait na ka jingma oh kata kadei ke jinsha namar menshwa por baki pensing kene ka podaru lengba usim jongkane ka himamaram uai lat ban ti ikini ki mau ban ra chete cha pensing ban pensing gini ki podar pensing entah ka sayo lat kene ka wa ban klong de kene ka khando ka siap kene kadei ka hima ka jong usim jong ka hima maharam uyo hi na kane ka yo ban kamai jakpo il deru te usim ru udai ban kit klik kan subu lada kan du no kane ka yo ha ai un pensiong yo pensiong yo pat namar kini susnang basah ne ki ong ba lada kan du no kane ka yo lada unra biang sate sa siang pot kumba on sate sa moilam kini susnang ne gi lada thit jakalut hane sa kini ki jaka lain jongka is kim le shu nama Temaki ong hanai wat ya kayor ngin ra lang sya pois. Adu kata ki ong kinong shnong. Kok penong ba UMLA jongka rankor bot jongka mosalam konsumsi. Ki habde ben don ka jingkit klilang. Ya kene ka benetre lang kene ka wat jongi. Men ker nomor rajia ba kan duno kene shnong. Ka jing ma kam up tang ngi ki nong southwest ndre yaki isu ki ba hapoh mosalam konsumsi ki up ma. Nomor hak tang ne janru adai ka is pendidikum ka pendidik ni seorang kanda para musliang kadai ka konsumsi jong HM champliang Kadkum kajia thu jong Rangbah shnong kabala ruba koilan khadrong saw long bakiladan hadu kombashi spa nyup santali ki yeng brio kintub iki school bar ki yeng mane ki blasha rong no hakate ka waba hakini ki khendiat snam jinsha ni kani ka Wah Umngi menshwa ya kren ni ka ba sepuluh kan senam menshwa ka kampat tur sini nama kidang don gitu di protection wall ki balale da ka department juga PWD te hadin pat din balai klong no itu ki mau hakapor ba wan le fencing border fencing hadin balak klong no ki mau ka nadin ketupat ka ka le bantur sini shnong banadu tu senam arhajar san terter hadu menta ki jaka puta don ha than sini ya shnong balat menta kamot kila du no sibun lemban jingklong no jing ki mau ki yang breu sukhen antat longkat kum ke jing yo jing tip nadu arhajar ndru terter hadu menta kamot shispa nyu phosan tam ai ki longyeng tangki longyeng ki bla du bat yeng bat sam kat kum jing tip jongi kamot ya ken ke jing klong mau la penya hi da ka hima maharam
kemot ke jing yo jmentoi kemot ke yo hi ka hima mahram kan namar ka hima mahram ka yo hi jmentoi namar lompat jing klong di mau ki shim ke bai klong mau kan bai ket bai ba tu te ngi na liang ka snong te ngi myo ai ngi menta pat nadu ba ka jia kum ne ngi mentang ngi nom sa su na liang ka snong na kane ka na ka liang ni na ne kan ina liang ka snong mentang ngi nom sa su ban klong mau klong siap yo no no wat bas thau yang thau sem ro ngi nom sa su menta la kum ba san snem tam ai la khang na ka dor ba snong kan te ke jing thor ngi la dab ai hosem Hakati ke jingle Jurip la don lang ru executive engineer katnat PWD Mausan Ram ke magistrate na East Kharsil district ikong EL Wadri ki officer na katnat disaster management na Southwest Kharsil district na ka water resources na lor ki we de Hakani ke juk sngi ka committee ka pen pau bala idan kaman pom surong no lomba ubadan ha motion knam ban yo ban pen he shu baro shirin ter ka te ka surong Mausan Ram law ba ka baju tua bai tang shu poi ka ayom slam Ketika komiti kala rai ruban IT langai ka kai pot belalap, hakabai de baka jingshong kan rong ka surok kabadan halat bakali.